ka executive committee belai lam da United Democratic Alliance kalayo benteng ya ka bosen syar ki HC hadin pabaro ki MDC ke badan ha katika kenhun da kawai kasur kilarai ben kersan biang ya katika kenhun belai lam da batin wal khar kum CM nakaliang CM habakran berkilat sai kebor hadin ke jelang ka balong hayeng sa jong mentirang ba ha katika mit ulai thu babaro ki MDC badan ka UPA kila poilot lai no tang ba latib lang khar ko ngor bor ba nasar marwain u badan ha ka jing sistem lai thu ru ba kiti ke member ki balaweng ya ka jing kersan kin son phai biang sa kam kumbalapan kamti pat benset haki nadu ka basdang te ngis ngau ha ba thu ang ne phi ba ka je kendu jing jaka janmit kalong ka siso hadu ka kata ba bro khoj jing ki ba jing kulmar jing mut ki bagla mi lagi khubor gini gi khandia sngi ki balik no ngilia sort out lani ngala poi seknya suthu jing mut tak janmit te kata kamut ba na pedeng gitu ki perlok jongi ki bala tender ya ki resignation but ki bala I ko withdraw ya ka support untuk policy council ya ka UDA kila ya withdraw no gitu ki resignation itu ki joki te kumju na kalian jong CM ngi kan accept hiru kata ka resignation ki joki te kumju ru na kalian ki katu kan ni ki ba bu katu ka withdrawal ru kila reconsider na matapat mo tang kata hi kren te mentang la ong banang ni syahmat ngin ya traino as team ngin ya clip no agi khoj bladam ngin traino ka ngin ya traino ada ka ngin ya open new chapter mo ngin sedang men traino ada jing traino thamai pan mo ni sedang thamai no agi kam jam gi jongi PDA bahayeng ka blahe di don ni gi sufu bakla gi ya fair timur ni hintai ti kata pro khoj ngin apo ji sufu jing gaya bet mo don issue pas ngautan pat ru habang iyo ni sufu jing mudah khmat jongki high level jing ka judon bet hi brabor ka mo kata ka jing ka hakayeng ka bahe kamot kasidon hi khandet khansot kijing pamisutho tenrai ka ba sutnat kalong menta ba mangilang baro kum ka team ngila wan biang hakta ka jing ya sutho jingmot but de lamba jong ka jing ya panbet thma iki baro ka jing ya wan ra ya ka jing su ya sutho jingmot but ka ba khamsnat kalong lamba jong ka ngila thau ya kinu ki grievances ki ba ngila don da ka coordination committee kabang ina ya thaulang da ki atli ki sub alliance hapo jongka UDA kata kamut ka RPA ka PDA bat ka RDA te ha da kaju ka jimut te ina ya penskam ya ki AK baro ki ba nginya tray da ka jing sto jumut bagane ka isi jongi kan run smoothly ka janam da ka jing bha tingi sutnat ba siwa ban ya sedang ban ya trekam ngilayo ano igini ban ya penbet tengai iba kani kan run smooth nang ni syahmat nomor ba ngila detect no khandet khansot hangni hangte gi jingduna te ide tai main hi te ka bamut nang ni syahmat ngi kwa bani iba ha ka kani ga isi ka ba lakhli di ba tenwal ka kanlong ga isi ka ba be guarantee bagbom don shu kanu kanrom kata hi lai thu ru ba kadon ka coordination committee kabalami khmat damar saungut kata na ka regional democratic alliance kata ki MDC ki UDP bat ka HSBDP bat saungut pat na ka PDA kat kum gi thu jung ba punya de leng ba ka te committee bekila bani kran ban penbe ya bon ki jingja ne ki kenrum kenram ki ba mi apo ka ni kenhon ka bathau ya ka te kenhon sanram ha ka te ki jelang baro ki ne lam jong NPP UDP HSBDP bat PDF kila poilo da ka thong banla ban penskam bat aila shwai ka te ki isi apo ka jelam jong ba tinwal kan sanchar hadu ka bokut ka samoi members baro kilong iba tinwal khal MDC belong kum chairman CM secretary peniat CM belong deputy CM ki member iba Lambor Malngyang belong MLA MDC iba PNCM belong MDC ba kujuk upor chairman jongka district council iba Tito Star Welkhan belong MDC iba Jikur Mirthong iba long ru MLA MDC iba Paul Lingdo MDC belong ru EM but ma Matil and Mukim iba long ru executive member te kini baro ngedon kumba prangut sangut nakaliang ka PDA bat sangut nakaliang ka RDA te ka jing thumu hi ka jong kani ka coordination committee ka longban pe yakinu nu ki jing ki by day bat ka council bat ki issue ladada kata de